Roi try ngayon mentang adon kajing su idong bat mentang lakia nadu ba ada place nam bang adon jisu idong tama mentang adon jengkia ba jisu lapen kia ngai amen. Hallelujah. Ngatip ya kani. Kebau play sing you play ba im. Baru play wapen kia. Menurut sude berkuat menai ke buram sutrai. Berkuat menai ke buram wan hang ni. Simenu microphone menai ke buram sutrai. Blin kerkui yifi para pin kia complete shispa nagi shispa. Hallelujah. Roi trai. Hallelujah. Kanong dab da kajing so kuman ko bakraw shisha ya ga jingle kamba ka jong try ka jingim ka jonga shisha shisha ka don ka jing pangsu nang ta gadon be ka jing pang ka met jonga ka jing pang singkai ro kumjo unre ngasngungu yo try ba shisha ha ka ne ka por ngalayo kia pura ha ka kerteng ka jong jisu mar ngatip ngawan sinero ngatip ba ki kamba ka jong try ba shisha datang nak kabor ke jong try galak wan pen kia ke jing em jongi kamtam nga shuya tu ya pi nga ngaling ala don bun ke jing pang re ngasungu try ling ba Yesus Kristus ngala yo kia bang adon ke jing pang ka klero re ngaingo yo try ngala le yuat dawai ro re kada ke jing le yuat dawai jonga kam la wan pen kia pura ke jing em jonga re ngasungu sisa Yau try jonga Yesus Kristus ba sisa datang mau sisa balaban pen kia lut ngadon ro ki jingpang aki kmat ro remta ngasungu try balaban pen syai te e ki kmat ki jonga sisa menta ngalala ban i jingai ron re men syangam ngam da yo i bhati re menta ngala yo kia pura ka jingu ka brom ro ka dei be sha blaite akne ka por lada don kino ki ba thrang sisa ya ka jingpen kia ka pura ka jong pi namar ngitep ba kita ki doktor ki pakan jado ki mla ban ai jing pen kia pura kum bau Yesus Kristus ai jing pen kia pura ya ka jing im jangi re lada pi trang sisa yo trai lada pi sliang sisa yo trai ba namar ba da ka jing jam snam ka jong sisa la pen kia pura ya ka jing im jangi te ka buram rang ai lo so trai namar ki bara ki te ki jing les ne jong trai amen Amen. You try. God bless you. Hallelujah. Placing you play pen kia. Amen. Tanggi bamat ki ngutu i kita. Amen. Dan pikwa banduan menai ke buram syutrai wan nam leran ke bang pi playa ke ke bobli lale ke jing pi playa ke bobli lale ngatip bang aduai ke sutu ke bor ke jung trai ha ke bang aduai. Hallelujah. Yero istrai. Nyai ke buram sublai namar ngadon ke jingpang ke jingdaj ke snidok ke jonga ndrei mentang alayo kiang ai ngui ublai namar baru kata ngadon ka jinglang a ka ba dat ka ba long dat ka snidok ke jongam tu bat ai ngu si siaw blai namar blai depan kia yang hallelujah. Plain kerkui fi uplay chingin uplay ki kamba. Hallelujah. Nado menena ying menenga skutu lembaka puar kam dan meneh ying meneh daripada ngala skutu lupa ka jing tre ke jong uplay. Amen. Lada pidan su wan. Ngaku aman ailat epi. Namar balai ke mengakhiran lada ublay ulale isne wat le kum ki bempat yo isne nu trai. Namar ke balai yo bu simpat. Tidak ini kata-kata giri ban ahai ke borom su trai. Hallelujah kum do me filang. Yero itrai. Ti larangan plalut hang ne baro ngam tuan pot trai baro simit ro kamkut ya ka ai ka ba kajing ye sem jonga hak bang ya lanti bat utrai han rengan su ya thu lengkot tang ya kajing ja hakani hi ka janmit kata kalong ba mani mar supoi hang ne kajing ye seng bayo i tik yu i ngam la su ban yen ngam la su ban yen la kham slem hi namar katan kani ka sungkai Sadu sakho siu satrai kepo ngamla su ban yen hanrei hakan ke por ngasngau ke jing sting baro na du sengkai hadu kho siu ya ro utrai lalangan playa ka ai ke bang ayo ya ke jing penkhia kan ke tayo balak dep lengba kan ka YouTube channel ke bang ayo ni pastor ba iduai ya ka bat ke pnyang bat ngaru ngalabu kti ya kata ka pnyang namar ngadon hapreng ke jingpang ngadon hapreng ke jing sistem ke bajur hakiniki tayo belak lek
kini kisngi ki balak lek bat kata ka jing pang ka ba wan haka met jonga ka ba ngatarai don doktor sisa balak pen kia yang namar kata ka jing pang kalong per na ki wei ki jing pang ala yo jing tip naman sim jong try baka ta ka jing pang kata ki jing pang hier pateng hanrai ai ngu yo try abang hakata ka por kat ba kadon ki jing stom ka bajur kata kataru hanrai kata ka man sim jong ka sukwa ya ka ba ngan sim ya ka mau bai bat ngan ngapliat ya kini ki YouTube channel jong ki briu jong blai bat ngalap keng ba i pastor i penduai ya ka bat ka pniang bat i ong ru hang tu ba pin bukti ya ka pniang lan ya ka ngan duai tingala ko ngu ia kata ka jing ong jong i ngala bukti bat Maria dep ke jing duai jong i ngakalan lut barok ya kan ke sadem khantam ke singkai ki ko siu barok ki badon jing stom bat kat bangrang kelan da kata pniang ka ba breu jong blai uduai bat nganga bukti hang tangas ngau ya ke jing saaj ka met ke jonga ngale tu i pastori kata ka wan ke jing saaj ha kata ke jaka ka bangal kelan da pniang bat naduk kata ka por ngayo jing penkia haleluya ya ro yo trai namar ba haki arta yo ngelak di dawai bat kat bangrang di kata ka dawai kanang jur bat kata ka jing pang hier pateng ka bangala yo jing tip kadai ka jing pang sahyo ka ba jenjar pen kia te henrai nga ai ngu yo trai ba open tip ya kata bat lengba kat jing pen slek jong kata ka pniang bi pastor i duai bat sisa ka kamba ke jong blai ka tre ka khot met jonga ngaduk kata ka por ngyo snow ke jing sting haleluya haka met jonga ka sadem jonga ke jing king bayong jong ka kli ke jing tha jong ka met ka phat barok kila do hanrai ka basa hanga hakini kisni ka daitang ka jing telot hi arang ya thu menai kong iba hoi ngalai okhia hanrai ka jing telot ka don ka met jonga hanrai hakan ni ka klip mat ngam yo sngo shu ka jing telot haleluya ya ro ikra haleluya play chungi long play bakrau haleluya haleluya Blay unkar kui fi mei, blay unkar kui fi. Kadi ke syakli chuntrai ke bait ke baju yang baju kersamang ke jing dua yang ini ko por se ko por. But bo blay la isne sisa. Ila dab yotu inga ke bo blay le ha ke de tayo. Ila tia pang marway ri blay wan penkia da ko penang bayo i. Amen. Blay kar kui fi mei ko blay si bani su it palan. Blay kar kui fi ko blay si bon mei ta. Blay kar ku. Hallelujah. Ngatip si bon na pi. Ko bangong pi ngam don kam mangan jen ngakwa ekal jingmong willing pi ngas ngutu bo beliu lale i fi ribat ngam don ko por na barga tang ada fi da pi long willing se sim ke sngi ke bla shaman ta ke por ke layat ko beli sibon me ye ke jing plaj bi ka long ke jing mentoy ke jing ker ku ke bakrau amen ang tap ti ke bajami di kon jong beli hallelujah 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 ko beli sibon be ker ku bi beli sibon Uplay bagi sakri uday ujo menin menta syabam jukut ubale iki juk ki gamba haleluya haleluya ngakwa mo ngi ki kon jbre ki singi ke blesai wan de gijing angnot ke bangin duai ye gijing penkia ngi duai ye gijing pedang yu mensi makut gijing treba pelau mensi makut